ki dangdon si bun ki briu ha ka jela jongi bat ha ka perthei hi baro ka wei ki badang arteten ya ka jingmihpat jong Jesus Khrist ki ong baka longtang ka puris kam ha ka negi video nyin pet shaphang sautali ki jingshisha lene ki facts shaphang ka jingmihpat U Khrist ka jingmihpat jong Jesus Khrist ka long u maudong ba kongsan ha ka jingmihpat Krista kumba u apostol Paul ong lada ya U Khrist om shemap mihpat ka jinget jong phi ka long le no u Jisu hi ula yathu lepa ba un sa cha penyap bat hakasni ke balai un sa mihpat tomatangin pet ya ki sautli ki jingshisha lene kita ki facts shaphang ke jingmihpat U Khrist ka banengkong ka jingyap da ke basa narpna hatu u Jisu u cha penyap da ke basa narpna hatu ula yap neem hakadengna habai de bat kenye om don scholars lene kiri champang hak berthei iba kentai bai u Jisu ula shapen yap da kabasa narpna om don record hangno bat uno unoru ubriu ubalaim na kajingsa narpna jong kichipai Roman wat ki historian ki bapau hak itu kipor ki bomde ki Kristan ru kung u Josephus bat u Tacitus ki tho ba u Jisu u yap da kabasa narpna hapo ka jingbishar jong Pontius Pilate ka jingshisha ka baar ka jingthli jong ka jingtep ka sakhi ka ba shaikdar shaphang ka jingthli jong ka jingtep jong Jisu ka long wat ki nongshun jong uru ki to ki briu ki papenyap yu ki manjur bagata ka jingtep kala thli namar haden ba ki senran jong Jisu ki lapan bana baka met jong u kam don shu hakata ka jingtep kita ki nongshun jong Jisu penban ki kenno ya ki senran jong u ki ong de maki ki balatu ya ka met yap jong u ha ka por menmet kan baki nong apa hara ki dang yotia kumtang is nuthu baka jingtep jong Jisu kala thli ha ka por baka Mary ka nong Magdala kala wan ban jongo ya ka met u Jisu ha ka sengi ka balai ka jingshisha ka balai ki sakhi ya u Jisu u bala mihpat na ka jingyap haden ka jingmihpat u Jisu ula ne hadu sau phosni hangne slap perthei bat hakine ki sau phosni ula mihpau kumba khatwei sen haki senran jong u batru hapalat sanspa ngut ki briu ki bala sakhi dala ki jonghi ki khmat ya u Jisu ula yakren yakhana badu yabam yadi batki u apostol Paul hakachithi baula tho shakabalang hakorin uong bun na kita ki briu balayo i ya u Jisu bala mihpat na kajingyap idang im kata gemut u challenge yaki balada phimnge ya ka jingmihpat jong Jisu ki leklihi na kita ki briu ki bala kendu bat u haden ka jingmihpat jong u unut ban ongkum ne namar ba u tho ya ka jingshisha bat ru namar ba u don ki nongsaki ki bashisha ya ka jingmihpat U Khrist ka jingshisha ka basau bat ka bakhadu ka jingim bala kela jong ki senran haden ba ki chipai Roman ki la penyap ya Jisu ki senran jong Jisu ki la diau ki la shepteng bat ki la pedre ya la jingim handre haden ba ki la ikendu ya Jisu u bala mihpat na ka jingyap ki senran jong u ki kela long penban ki beslor bat kim shepteng shu ban penbena ya ka gospel jong Jesus Khrist wat hapdeng ka jingsha maham penyap bat baro naki like tang uwei kila sha penyap na kebenta ka gospel u Jesus Khrist kane ke jingkla ha ke jinglong jongki kaya thu yengi baka don ke jingjia ba phla yaki berkata ka long namar bakla ya kendu ya u Jisu ubala mihpat na ke jingyap kine ki senra kila snu thu no ya ke jingshisha jong ke jingwan long briu u Jesus Khrist shane chasla khandeu kila snu thu no ba ke jingyap kamlong ke jingkut yengi ki briu kila snu thu no baha u Jisu ke don ke jingim ka bapom jukut baru Jisu ulong ke jingbermen ya ke benri baro ula job ya ke jingyap bad how Jisu ladang yap ru im kumtong ilayo i ya ke jingshisha shaphang ke jingmihpat jong Jesus Khrist kabasa yengi manta kalong langi kloi ne em banlong ki dongbut jong u ki balen yalade bat ki ban but ya u hadu ke singi jong ke jingyap jongi u Jisu uong ngalong kata ke jingmihpat berkata ke jingim
uda ubang ngej hanga la uyap un yo im